Ka Hynñiewtrep National Achik Movement, HANM, Ri Bhoi District, ka la hiar sha ka shnong Umkra, kaba hap hapoh ka Mawhati Constituency ha Ri Bhoi District, ban pynshai ïa ki nongrim ka seng ba ka ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kumba katei ka seng ka don ïa ka thong jong ka ban ai ïa ka jingshakri sha ka jaitbynriew. U Bah Pateng Marsing, u briew President jong ka HANM Ri Bhoi District Unit, uba long u nongïalam katei ka seng na Ri Bhoi, u la ai shibun kiei kiei ki jingshai sha ki dkhot ba thymmai ka seng ha katei ka shnong bad kiba dang pynïasoh ïa lade hapoh ka shatri jong kane ka seng. Kiba la sakhi lang ki long u Bah Samuel Shadap, u briew President ka HANM Mawhati Zone, bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka HANM ha Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi kaba leit pynskhem ïa kane ka unit ha Umkra, u Bah Pateng u la pynshai ruh ïa ka nongrim jong ka seng. Kata ka long ba ka seng HANM ka don ïa ka thong ba ha khmat eh ban ïada ïa u pud u sam na ka bynta ka khyndew ka shyiap, ban tyngkai ïa ka riti ka dustur, ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ki kup shiliang ki sem shiliang. U la ong ruh ba ka jylla Meghalaya ka la jan kynjoh sha u mawmer ba 50 snem, hynrei haduh mynta kam pat don satia ïa u pud u sam uba thikna. Ha katei ka jingïalang, la pynskhem bad pynbym smai ruh ïa ki nongkitkam ka Umkra Unit, kiba kynthup ïa u Bah Swim Lalu kum u President bad u Bah Timing Mynsong kum u Secretary, lem bad ki phra ngut ki dkhot jong kane ka unit. Bad ba ngim kwah ba ngin shu pynskhem ba kan kut noh tang ha kane ka sngi, ba phin shu don tang ha ki kyrteng ha ki list. Hynrei ka jingkwah ka jong ngi na ka liang ka HANM Ri Bhoi District ka dei, haba ngi la pynskhem, ngi kwah ban ïohi ïa ki kam ki jong phi. Ngi kwah ba phin trei ïa ki kam, la i long i barit lane ki baheh, ngi kwah ba phin trei. Namar haba ngi don ha ki seng bhalang, lada ngim trei ïa ki kam, kaba mut kam don jingmut ïa ngi ba ngin don ha ki seng bhalang, ngin shu don da ka kyrteng. Lada ngim don ïa u pud u sam, ka ri ka jong ngi shisien ka sngi kan sa jot. Namar ngi ïohi ha ki border area, ka Assam ka la nang kyntur, nang kyntur pud. Katba ka ri ka jong ngi kam nud, ka shu sngap. Kane ka dei ka thong jong ka seng HANM ban pynpaw sha ka sorkar. Imat ka la dei ka por ba ma ngi ngin leit sha ki border area ban pyni na ka bor ïa ka sorkar Assam. Lada ka sorkar Meghalaya ka sngap jar na ka bynta u pud u sam, ngi na ka liang ka seng HANM ngi la long kiba ready ban ïaleh bad ka sorkar Assam ban pyni na ka bor.